kum shibenta ban pdiang ya kejingwan long bre utraji sukres asya kaprathai ki balang kristan baper kilas dang ya kejing Pynkhreh hala ki balang kum kijing ruai bakerpang bat kijing penriam pen itenan yala ki ying mane hakiru kom baper haringkat bat ki balang baper ki katto katne ki dor bar shnong hanong ba Jowai ki lami syakmat ban pen phuh pen phieng yala ki shnong ki thau na kabenta kane kejing rakhe Christmas la sakhi haki katto katne ki benta jong kasor Jowai ba haki lynti syngkieng la penpur ya ki light ki bathaba bat pernai krik ki jingbu kai kum ki shong oi ki khlur bat ki ding Christmas ki bala penyap be ya ki nong late nong wan kum ju ki flag ki batho ya ki kentien khublei Christmas bat Snem Thymmai haki musniang la sakhi ba ki samla ka shnong ki la Pynkhreh ya ki jaka shondor ba itenan bala penriam da ki ding Christmas bat shong oi